Blake na beich sa sisin ngila yawan biang siya ka class home science jungi man ta ka singipa ngin ya kren la ngin ya discuss siya pang ka jinglong jingman jongki adolescence te kani ka subject ka bastanat bahana ka banta jongpi na man balay ka day bet siya pang ka jing im jongpi but siya pang kata ka jing yai nanti jongpi kum u adolescence lani ka adolescence de kani ka chapter 20 na ka book tu jong pi kum bangi shet le barabor ki tada pimpat dan lani pimpat wanra ya ulat ukulom ka kot bat ka kopi jong pi ba pin le kum ta na mar balai ngakwa ya pi ba pin sngap ha mana kwa ro ya pi ba pin pelet jingmut ba pin tho ya ki points ki belong important te lada pimpat sngap ya ki weipat ki kelas ki balade pin let biang ha ka nehi ka juk ka channel bat ngan abu ha po ka playlist ban kham suk yapi ya ka English ru kum ju ya ka ne ka home science ru bat ki we ki class ru te ba pin yo lo ya ki class ba pin nom du ka no ka class te pi ha ban subscribe but on your notification but lada pitip mano bara la man penan kami ni ka class wala dem dei ka home science ru pe ka health education ru ki kena ki police pangkali ne man na ki subject kam tam haka health education kide ban tip bala da kim puli kim don subject let's say kim don ya kanika topic ru kide ban tip ken chapang kata ka jinglong jingman jong ki adolescence knang ba kin light na ka jinglongo bad ha ba light ka jinglongo pin light ru bon na ki jing ma de man ta kum ni si sendon tu ngin ya pet na kanika powerpoint ka bang manga ngala pen krek na ka banta jong pi man kam sung thu kam ba kam lung kot tang bangin yo lut ya ki ki bangi deban sung thu te kumbang ala ong mene kani ka chapta ka keren chapang ka ka keren chapang ka jinglong jingman yong ki kena adolescence ka day na du ka snam yo ka pakat no fit kan mau ngila dep keren ki chapta ki chapta ki bala dep the stages of life kan mau ne em na du kat arsnen shijrong nei te ka day ka period ka bas tenat ba charms ka bas tenat ka ba ka ka ba dap da ka jing im da ka jing kemen da ka exploration a lot of adventure on exploration but ha ka ju ka porro ka day ka por ka belong challenging ba na mar belay dan shibun ka transition ha po met jong pi ki hormones jong pi ka jing ka lah ka met but don ru kata ka jing ketik ha ka men sim ka jing kwa bat ka jing ka sing ong ka jing kwa brai jong ka do ro ka klan ba te ba pinom lengo ya kani kadai ka normal expression of your body te kani kam kata tang ya ka khot met jong pi le ne kam kata tang ha ka liang ka met jong pi ka kata lut ha ka jingmut jing prakhat ha ka met ka phat jong pi bat kani ka pen long bun sin ba kan don ru ka challenges le ne ka jing ya sngo ba ka jing bom ya sngo thu jingmut ha yeng ha sem bat ki kimi ki pa bon sin na mar balai ba kim sngo thu ye pi wat la da ki la ya denti la diru ki klet no nda ki la poi how do uni usnam kum balong pi ki klet no ki don na mar ba ki kimi ki pa kim ko e pi ba pi ya ba kla ki don shi bon ki rul ki ain ki ba ma ki bu akmat nang pi bat ka ne ka pen long mau jin thut ye pi bon sin nei pi nang bangin lat na kita bro khoj ngis ngungu ya kanika chapter kabala ayangi ya kanika knowledge la ne kanika jingnang jingte te mentangin nang kong ngin ban smutu ya kani ngin dem stu kin ka kata ka jingmut jong adolescence de definition of adolescence is a transitional phase between childhood and adulthood typically ranging from 10 to 19 hang ni ki ong ba kumno ka adolescence kadai kata ka period la ne ka por ha ka ba mangingi transit ngi transit na ka jinglong khunlung sha ka jinglong khnrao na ka jinglong khunlung sha ka jinglong khnrao la ne sha ka jinglong samla kan san phin ye i ba phim so tan nat shu ah, ban lệ khulung ban ba khôn ban shet jakai dan ne ban lệ kai bet ki khulung pila kwa ban lệ kai bet ki ba kham he bet pila sedang ban lệ rain pila sedang ban don ko tu ka jing sho i dan ne ka jing iternat ya ki opposite sex te kani ka ta ka de ki ong hang ni na du post nem don ba
bun sien hi kadai na do khat ar snem hado khat khandai snem lani khat prasnem namar khat prasnem khat khandai snem si drong pat phila long kita ki early adulthood. They are marked by rapid physical, emotional, and social changes. They can kapan pau kum ngala ong hang ni kadang si pun kata ka transition ni ke jingkelah ka met jong pi haduk kareng yang renyot haduk ka sur ki sinrang ki yo itu ka sur kensan ka pat ka sur jong ki nta ka pher nta ki kena kan thai pat ka bun jong ki ka kham he nang ta ka don ka jing ni snyu haki to tit kum ta ter te kadang ka jingkelah si bun ha ka met jangi bat kan hero kapan kre ya kam tam ki kena kan thai kum jure ya ki kena senrang ya kataka puberty age ne hakaba ki kena kan thai kin yo ya kataka menstrual cycle jangki ba kin long kita ki kan thai ki ba pura ki ba la ban ah, rada ki shongkha shongban hadin ba ki la yo ya kan ni ki la ban procreate nata ka dau phi de ban nang ba ban ban dan kam ya kan ni na mar balai kan ni ka te ka jing ai ba kor dor jong blai ha ka met ka phat jong phi dei ka nu ka ba bakla handai ka don ha ka met jong phi bat kum no ba phin pen nam kam ya kan ni ka jing ai so ba la ni ka jing don jong phi ha ka met jong phi kan mau ba ha ha ka met jong ni don sibun ka jing kala bat ladang mim la ban pediang ladang mim la ban pen dan kam ya ka kala pen ban ya lam sabun ki ba bakla characteristics of adolescence tingin pek menta siya ka siya kata ka jinglong jingban jong no jong ki adolescence teneng kong ngin pek ya ka jinglong jingban jong ki haka met ka pat physical changes kumbang la ye thu mene Ron shi dun ka jing kala haki khot met te puberty puberty ka de ka ne ka jing uh, jing poi benai jong pi man la ka sngi ki khana shin rang pi yo itu ka wet bed ne hade khat sau khat san snem pi yo e ka tu ha ba phim ti e ka mi la ka don ka jing mi na ka private part jong pi na ka penis jong pi kan don ka jing mi ka bali badan na suki pin don ka tu ka jing kwa Mdai ba kwa barai mdai ka na ka met hi jong pi ka pen mi bakadon katuka erection erection the growth spurt voice changes menstruation for girls te kidon ki growth spurt te kimi kini ki snyu haki to tit haki serkat jong pi haki private parts jong pi nang ta pade kadon ka jingkala haka haka surban kren haki khana rang bat ki khana kan thai ki yo ya ka period jong ki lane ki yo ya katuka jingpoi panai jong ki ka baman la ka benai te kam dei ke bas niu ke dei ke ba ke dei ke jing ai ke jing long jong ka met jong i ba ro khoi tengim dei ban le ra nyu pi ong ni imis ikren bet ne ikren bet ka namar bale ngi kham tam ha ka yin khasi jong ni kani ke dei ke ba long bet kani ke dei ke ba bu benta man la ubriu nya inti rebun sin nim kren ya kata ngi le ra tengim dei ban le ra namar ke dei ke jing shisha ne khnang bang ngin la ban penan kam hok yaki ban bangin la ban sumar hok ya ladi te ka don ro ka ka emotional changes kum ki mood swings ka kansan men step pi pi ruai pi sternat de hadin na kap tu ni pade pi shudom briu pi long irritated kum ta ter kam le be ken kum ju kata ka jing sngo jong pi te mood swings emotional sensitivity te kam tam me miangi ki kan thai shwa bangin yo period nei shwa bangin yo ya ka menstrual period jang ni bon sien ngi dan ta ka mood swing bangi long very sensitive lada ya krani he yeng sam teng ki men shen rang jang ni kam tam la ne ki para ki pendom yang ikan dia ngila dom ngila ngilong very irritating dan ngilong very sensitive tengi don ro ya ka egni self identity te ha kan ka porhi ngin wat ya ka self identity te bonsin kam tam ki kena kinjo kena sin rang ro kin sedang ban pet kanu kariam ka be itenat kan tapat dekin pendut por kambon ha ka yit ban pet ya ladi then social changes te ka don ro ka jingkala dan kata ka jing per na ka jing long khulum sa ka jing long khan round ding ong social changes peer influences social accepting relationships te pinyi I hadu kar kom le kai kar kom yalang perlok kin hakane ko por ki stanat ba bandon bat ki peers yang ki adolescent stanat bandon bat ki belada parakan thai na bat sin rang ne kum ju umta tang ba pin wat ba pin stanat bandon lang bat ki kena ki balong ka ju karta bat phi ki ba ya sung thu jing mut lang bat phi
te cognitive development ha kani ka porru kani ka brain jong pi lani ka jingmut jing perkat ni ka jabing jong pi kala khanam yar kala na kham smutu khambun ba pi ha ka perkat perdan kum juru la la ban kham solve shibun ki problems ki ban wan ha ka jing im jong pi ban kham sturu ka ek ba ja ha ka jing im jong pi bat kum juru pi la form kan ha kani ka por hi pi don ka taka jing smutu ba ka jing kwa in your own personal belief kumut ka taka jing snow la ne ka jing nget jong pi haladi terms of adolescence te kan ka jing snow bang le ka jing snow bang kum ki khna khan raw la ne ki khna samla te ka e ga ba pen snow bang ka e ga ba kan ba ka e ga ba pen long ya kan ne ka por ban long ka ba snow bang ba ka ba stanat ba a period of curiosity energy and exploration kadai ka por hakaba ma pipis ngotan na pa ban wat jing tip company ban tip company eki lada de hakano ka ban tapi ko ban tip kam janai nei nang tapi don shibun ka bor pidang klan pidang im pidang kadang klik ba ka snam klik ba ka jing mut jing perkhat de kam ta ter te kadai opportunity to learn new skills and discover talents te kadai ka ni ken ka por hakaba ma pipin penan kam hok eki be pin build up your strength build up your skills penan kam kita ki ka jingdon energy na curiosity jompi exploration jompi ban build up a special skills lane ban um, man pen kebit hakano kaliang ka ba ma pipi habab ka kaliang ka ba ma pipi don yaka talel si haka ruai haka siao haka jing tam lani haka jing shna haka jing tan lani haka jing draw painting kum ta ter formation of lifelong friendships and meaningful relationship te ka ni ru ka de ka por haka ba ma pipi las damban wat laki jongki paralog meaningful relationship kita ki paralog jongpi ki ba pistemnat ki ba ya jan ki ba ma pipi la ban trust ye ki ba pipi la ban share itu paralog jongpi i share personal problems lane ka jing in jong pi itu iparalok jong pi re las dang man share te kata kata ka por ka ba ma pi don pi las dang ban build ya ka meaningful relationship then building dreams and ambitions for the future te kata ru ka ni por ha ka ba ma piเป็นญาติพี่ดอนยากตาก็จริงพอสนิวแล้วเนี่ยกับลานก็จริงกว่ากับทองจงพี่บันลงอายุบันเล็กชโนบันลงกุ้มบันโนเนี่ยบันลงกุ้มโนแต่ก็เด็กกับปอร์บันมาพี่พิน build up your ambitions and achieve your goals แต่ก็ดอนรู้กันบันดอนกุ้มเนี่ยก็ดอนรู้ก็ challenges หากจริงอิมยงพี่งาสุดทุนมาเบลงada biak lang ba ne tamba bun sin ngiklen nang ila ada biak lang ba ngiklen no te kan mau kena be nom ba pin nom ngolong ngo kan la da pin haba kini kin wan be te pin nom ngolong ngo ning kong pin non physical challenges kan sadon kata ka challenges sadon kata ka jing ha ka liang ka met jong ka phat jong pin ning kong self image issue de ha ka ne ko porba bon sien ka don ki kini ki acne ne ki mi shibun ki persen ha ka dur ka dar jong pi nang ta pa de pim kwa ban rekho tan pim kwa ban sngai tan pilong so keen with your own self image pi kwa ban long ba briu ban long ki model kum ta ter nei te ka don ka ni ka issue te bon sin ki mi kini ki persen ru ka de kam nom sa du hang tu shirta tamba kadai ka pora transition ong ipi transition kadai ka jingkel la jangka met ka phatte ka kambansi kan pen mi no ya kitu ki tension lene ki no ko tension ha po ka met ha ba kan ni ka jingkel la ka don ka friction te ki mi bonsin ha kum ki kam tam ka weight ka mot ka jing gain weight jong pi ka jing sngai jong pi bat kum jo kam tam ha ki percent te wan phim nam kam man le ya shi doctor phim nam kam man le kum ni kum tai em kabanan kong kada pin pediang pin kemen pin sungutan nat ilade di ke shibun res bah bat kumta pin jaladi dan kadang emotional challenges kumbangi ong mena mood swing stress fear of failure namar kita kan ni pi build up ya ka ni kadang shibun kata ka competition pi kwa ban build up ya ka future jang pi don ya ka ambition ya pi kwa ban le ayu te kin don kini ki challenges hakal yang kata te mood swings back kam tam yang kin thai baro ashirta mi don ka mood swings ding de ban priang ya kata kam dei ka pop kam dei ka ega ba he han rei ka dei ka ega bangi de ban imman ka sngi ban bangi priang ya ka social challenges
peer pressure, relationship difficulties, social challenges pat kadang kata ka peer pressure. Peer pressure kemut kata kejing long lang jong pi jing long. Pia ki brio ki baya ka jurta kumanga ngadan ta sau post nem kumun mustanat ban ya deal bat kini ki brio ki badan sau post nem karta bat ban pi ki sibu mata pi dan khat lai khat sau la ni khat news nem pi more or less pi kwa ban dan bat kum ki tu ki pia jong pi ki para ta jong pi te kadang kata ka peer pressure ha baki wei sibu mata baro baro ki parlok jong pi ki don ki pong da kini ki jeans ki jeans ki ba tang hadu hamat kho siu nane hamat kho siu ki bom tap ya ka kho wa ro te baro baro na da ki le kum ta phiro pi kwa ban bot langom kata hi ka style walda teng teng haying kim sha ru kata ka peer pressure pat ka kapen kapen long ye pi ba pin le kum ta te ka dan ro ka ni ka the relationship difficulties om dai tang bat ki peer sen dai bun sien bat ki mi ki pa jong pi educational challenges te kan dan ro kan ni ka challenges ha ka puli puthi jong pi academic pressure balancing activities te ha kan ko por ka pa ma pi pin ha pas matric pin ha pas class 12 pin ha yo bhai ki percentage ke ba biang krang ba ma pin yo ya ka future la pin man te ya ka future jong pi te ka don ka pressure si bon ba ha kan ni ru health concerns ka mot ka don ka ta ka concern na ne ka jing slide la ne don ka jing ha ka liang ka kot ka kia malnutrition reproductive health awareness te ka don rule se hakani ka por pide ban bam ba ki jing bam ki batay ka met jong pi namar ka de ka por ka bam pi dam ki samla dang kam shibun ba ka gallery ro ba pin ban bam ki nutrition ba pin bam te la da myo yakini ka taro ka long ya ka dau ban ka ni ka jing ko jing kia jong pi kan hiya par kum juru ngi de ban nang ban tipru shapangka reproductive health awareness namar ba ngong pi menne hadin ba pi la yo ya ka period pila long capable ban conceive lani pila long capable ban armet lada pi shongkha klumar ha kum katu ko por te pila ban armet klam poi perkhat ha ka jaka ba pin yo e kita ki ambi ban yo e kita ka ambitions jong pi ba pin poi shakmat to se kan salong ka mo jen thut ye pi pin pat long prepare na ma pi dang long na ban yo kon yo ti ban pen he pen san yong ki pi dang long khulung hi ha po khan tai khat pras nem pi dang long khulung te pin pat la ban yo khulung dei na ma te pin long kami long kapane pinlong kulungi na dini katakin kajing e Timenta roles of parents and teachers. Mentangin pat ka kata ka role jongki kiniki pa bat kumjuru jongki nam hikai halor jongki niki adolescence na marba ni ru haskul ni dan shibun kumapi ki kena ki balong ki adolescence. Provide emotional support and a non-judgmental environment. Ka ka bangi day ban le hayem hasem bat kumju haskul bangin aya kata ka emotional support. Bangin aya kata ka jing kersyan lam ni pi ban sung tu pi klem da judge no klem da kan tho kan ya kata ka jing long jing man pi bun sien day wat ki kni ki pa ne ki brio hasnong ka thau kumju ru ki nong hikai long ni te ka khana te ka badakan uteu khana te bolong gam dam ta kin sung tu ya ka kan de ka por jong pi ba pin yak lang bai kita ki e baro. Then education about health, hygiene and safety. Tengi de ban ai ya kata kan jing nang jing te lani ka awareness shapang ka hygiene kumno ban le khoi kumno ban sumar khoi eladi khanna kan thei ba chinrang kham tam ki kan thei bangin le khoi eladi kumno ban sum man side nang ta ba de kumno ban kham tam ha ka por bangi yo ya ka period jangi bal nang indon ya ka mens jangi kumno bangin dei ban le khoi ngim dei ban shu phong yo we upat ba ro si sngi hanre kajing kan tu jong ngai phi ki khanna kan thei ka long ba penom kam na ka jan ka ba khoi su bhai ki tu ki jan jong phi penom kam be tam na man ta ka period jong phi sat ya ki that ba sngi nang ta ka ba phi penom kam da ki parts ka pher ha ka ba phi penom kam da ki jan na du han dai han thai ki bru ki penom kam non do baki la nang ban le khoi le pli ngas ngot nat ban ba phin penon kam da ka jan ba le na marba kalong ko ba khoi kalong ro ka jing burom jong phi ya ka khot bet jong phi hi na marba ka ni ka de ka nature of your life nature of your body te phi
sat pija dan kam banda kata da kati jong pi bapin sat bapin pun ko yele di te kadon kataka emotional cleansing habang yo ya ka period jongi kadon kataka emotional cleansing ro ndai tang kamet jongi ka e ka bom don kam shu ka pen mi no te habang ile komta ngile pi longkum ka ritual every month to cleanse la ne ban pen khut no ya ka e ka bom don kam shu ha ka met jongi ha ka jingu jing par khat jongi bat kum ju ro ka sim jongi guide in decision making and goal setting te ki mi ki pa bat ki nong hikai ki dei ban ya rap ya ki ni ki khna ban pen I ya ka e ka ba don hak mat jong ki ba kin shim ya ka decision de bangin pen shim mangi decision ya pi and re bangin pen guide kin ne bangin pen itu kin ne bangin pen iru ya ka consequences la ne ka ta ka e ka ban wan hadin jong kan ni ka decision la ne ka rai ka ba phishim la da phi le ya ka ne ru phin yo ya ka ne ka decision phin shim ka ni decision kan don ka ni ka circumstances la ne ka e ka ba board at ka result ka ba board adin jong kan ni la ne ngin pen iken la phi le ka diang ro ka don ka ni circumstances ka mon ka don ka ni ka circumstances the decision is yours. Then, after that, we only support you in the right path. Be role models for stress management and responsibilities. Sing day ban hikai geng yakini ki kena adolescence kumno ban pediang ya ka jing long jing man jungki kumno ban pediang ya ka jing singo jungki kita ka stress kam tama ka stress anxiety depression kidi ban pediang bat kumno ban yai lang bai kita khnang ba maki kin nam sa du hanta bat bakin nang geng kumno ban sumari ladi bat kumno ban yai lang ba hakino binuki bentar tementangi la poi ha ka conclusion habang i conclude ya kan ye tong nyepet biang ka e kata pen kan mau biang ladi ka e kata ka adolescence period. Adolescence is a crucial period filled with opportunities and challenges. Te ka day ka por kata ka adolescence ka jinglong khan rao jong pi ka day ka por ha ka ba ka day ka por ka ba kong san ba ka jing im jong pi la da pi le bakla ka ni ka por ru ka jing im jong pi ka la bakla ba shi ne la bakla la abun kan ki ba ma pi pim la shu ban yo tele da pi le baru ha kan ni ka por ka de ka ta ka por ka ba ma pi la ban ga la long kum ba pi shna yo mau jing tin jung pi ba pin kyu shak ma ba pin yo e ki ta ki success la ne ka jing job ha ka jing in jung pi with proper guidance adolescents can transition into healthy and productive adulthood del haba pi yo ya pi haba pi diam but pi yo e ki proper guidance kum ka ta ka jing sumar ka jing pen I ka jing hikai ka biang ya pi pila ban transit pila ban ya leng ba shu shu kan shaka adulthood jung pi haka ba ma pi pila ban tei ya ka lawai ka ba pura ka lawai ka ba biang te khna bi ye na kar men bala pila yo shisha shi bun ki jing hikai na ka ne ka chapter pan nga smut nat ban ong ba ka home science ka de ka subject ka ba biang ba subject ka stanat ban mar balai ka keren be chapang ka jing im jung kum no bangin sumari ladi kum no bangin sumari ka yen ka sam kum no ba ngin ye ye ladi ba kum no ngin don ka na ka jing nang jing tip bangin kot ngin kia habanga kot nya kia ngala ban ya samlang ya ki weiru ya kata ka jing kot jing kia abangi keren chapang ka jing kot jing kia kam dai ka jing kot jing kia tang ha kamet ka dai lut haka met haka mensim haka imlang ka salang haka jinglong marwai bat ka jingya long lang te khna be ye nya kerman ba phila yo shibun e me ki e na ka ni ka chapta te kumbang i le bar bon ko pi pin tho san tli ki points ki ba phila yo len ba jong ka ni ka class ko ba pin tho ba le pin tho mle bangan puli manga andre ba kan pen tebit la ni kan pen pro ya ka jabing jong pi habang i tho ngi kan mau kham ba habang i tho ru ka pen I ya la de kan ai kata ka confident ya pi ba phila smu thu bat kan ai ru kata ka confident ya pi ba phila sngap ba bat phila long shisha kata ka khna la ni khna uba le e ka kamram jong pi ha ka ni ka pon te ki le menta kuli sorry boleh biang kot jumpi le ki exercise bala da pin pat yo upload ki class ki bangala upload ha kan hi ka channel snobha ba pin subscribe ya kan hi ka channel te man pun kut no ni all the best see you in the next video